Para riba iya nga ai khuble ye phi asngap eka man ki bat hakane ka jing pakhang ki jing ai jing mut bat ki ba phone na gabenta kane ka man ki bat ki kham bon bane ka bajulong baro shikata ki jing perkhat jong phi ki lapoi bat ki kenthop ya ki ba bon ki mat ki bladon ha ki jing mut jong phi ngala persang ban kenthop lang ya ki bon kat bala ki don bon ki bala ban yo jing hikai na phi ki bale sia la dalong da kumwe on don batep ne yo I ya kita hapadeng kane ka khlam ngasngo bangadai banya sam ya ki ju ki mat bat baro ki parari ha kane ka man ki bat ka baja hapadeng jong kathma paralok ka jingele ek India persya ka corona kadai ka bale alam da ki brio ha India ki brio ki khun persya ka corona phiru phia khun ka sarkar bat ki bor sanshar ki khun lang rengkat bat ki patba kari ka bahe kum ke India ka badang ya khun ban kiau shaprang kadang ya le akathma persya ya ka jingdok jingkerdo kani kadai tang maka kalenti bane khun bat job ya ka corona ngilong ke bayo kabu shibun ba menta kari baro ka wei ki brio baro kinong shongshnong baro hakari kilong shipai hagane ka jingya khun bat kilong ru kinong yalam jong ka jingya khun lada pipet saudong pin sngo tho bakane ka thma kadai ka balaya lam hi de ki brio ka perthai baro ka wei kadan hapadeng ka jingele hakane ka jinge jong kane ka khlam ya kane ka jingya khun bai dan bentalang de ki brio baro on se kren bat ya tai ha baro ka wei kari ki brio ki lawan shakhamat banerap iwei haman laki kendong jong ki surok nag bapen biang ba mi ki badok ka jing pen biang ya ki mar ration ka jing buat ya ki jing patha jong ka jing pakhang ka jing bo ki hospital bat ka jing shnai ki tiar sumar hakari menta kari baro ka wei ka don ya ka wei ka thong bat ka ya yat lang ha ka ju ka lenti ka bathap kti bat ka bapen sawa de ki tiar yeng ka jing thang ya ki sharak kine baro ki laken tiu ki jing snow ka mensiam ka ba ki parari ki larai ban le ai kala ai mensiam ya baro la kalong ha ka nong ba ne ka shnong hanong kendong ka I kum ka jinglen la dia ka bakraw ha ka baro ki kwa banyano senyang pet ye ki hinmen ki para ki badi ki nong rap ha ka wei ka liang ha pedeng jong ne ka khlam ki trei shitom ha ki jaka rap jong ki met bat sngi bat ki khuslai ru ba omdai bandon bayap thangan hagari baro hala ka jong ka jingla ki ye khun ye ka ne ka thama lada don ba map no e ka bai wai don ru ki ba ai ka bai bam temen ne ka jingyo jong ki shaka PM cares lada don ba ai sngo bha ya baro ki jhor na ki jakarep don ru ki ba ai ya ka bam shaki spangut ki breu ki badok man la gasngi don bashnai ki mask ne ki jingda khmut don ki basyong ban pen kerpang ya la de la ka jong ki ba ai rong ya ki skul ki ba kisa paralok hapo jong phi hakendong ka donut jong phi kamen siem ban yarap ki wei ka ai bor ki India ban khun persya ya ka corona ka penlong ya kane ka thma balayalam shisha de ki brio bat ngile yo I haki kindiat snam balalet hakari jongi bakadei ke ka bapen thlan bor yangi la ka long ka ba IT no ya ka subsidy jong ka gas shed jing shed de ki million ngot kinong shongshnong ki balarang ba banyalam ya ka swachh bharat abhiyan ban shnai ki pankhana kidon bon ki noksa ki bakum kine baro ki pen I ba mangi baro nge sno lang bat la pendat yangi de uksai ubaklan yo mensiam ban le na ka benta kari para riba iet da ka jing sngo buram bakraw nga ai kuble ye kene ka jing sngo jong ki shispa lai pho klur ngot ki nong India da ka bango ya ka khli ajonga ka sarkar kla pen khre ru ya ka rensan lengba ka internet ba pen la ban le na ka benta kari kat kum ki jing sngo jong phi bat ki jing sngo tanat jong phi ru ha ka por ka ba philat ka ni ka rensan ka de ka covidwarriors.gov.in ngan ong sa shisien ka covidwarriors.gov.in ka sarkar kala penya so ikinong 3 months ngo bha jong baro ki seng ki emlang salang kinong mi khmat jong ki seng pat ba bat ki bor sanchar lang ba kane ka portal kane ka kanthop ye ki doktor
ki NOS, ki nong trei ASHA, ki ANM, ki nong ya trei lang nak NCC bat NSS, baro ki riu syampang na ki lan boper. Kila penlong ya kene kerensan kum la kajong. Kini ki beriau ki rap shibon hakashnong bagisa, ban shnai ki rukom trekam, ban la ban lei habadan ki jing bat ru ban penurlong yaki. Piru pila ban yasnokti bat ka covidwarriors.gov.in, bat syakri yakari dagabalong ki shipai covid. Paralog, baro ki jing ya syamba baro ki jing ya kun, ki ai jing hikai, ne ki hikai yapi. Ki ple lenti ban la ban le bat ki kedau lenti syakatong. Hagane ka kenti ke bamenta, ka jingkut jingmut bat ka bor balapan da baro ki nong syong kelawan ra ke jingkala batamai hagari India. Ki kam ki jam jongi, ki office, ki jaka pule, ki jaka sumar, baro ki yat stat lengba ki kor ki bor ka jok bamenta. Lengba kane, ka kumba baro ki basyam tamai ki hagari, ki shnaya ki ke batamai hapdeng kini ki jingya kendo. Paralog, ngimat ya ke jingmi na ke jingya trei langkari kum kawai ka kenhon. Mentala kalong ke sorkar pedeng, ne ke sorkar jela. Baro ki tenat hapo jongki, ki trei lang da ke jing stat, ban yo ai jing yarap. Laki long ki beriau ki betrei, haki kam lingsun, ne ki kamrel. Kine baro ki trei shitam, sngi bat miet, kenang bagi beriau kari, kinduna ki jing Le se bon napi, pentip bakadan ke jing syakri bakerpang, balatip, kum ka lifeline udan. Kabadang ya caprang, ban penpoi ki dawai syabaro ki benta jongkari. Kini ki perlok jongi, hapo ipor ibalengkot, kila let syakumba lailak kilometer nasun, hapo kari, bat kila penpoi yakumba sanspa ton ki dawai, bat ki tiar sumar, syapi, hajan baro ki jaka kendong jongkari. Hagajo kurukom, ki perlok jongi, na ketenat ki kamrel ki treshitom hagani kejing pakhang. Kenang bagi riu pat ba, hagani gari, kin duna ki mar bakongsan. Na kebenta kani kakam, katenat ki kamrel ke India, kapeniat palat shispa teli ki rel ki tiar, hapalat nrupau teli ki lan yat rel. Kumjuru, ki beriau jong katenat yengdak, ki treye kebenta bakongsan, ban penpoi ki dawai. Baro ki company, ki dehi ki shipai ki belek persya, yaka corona. Paralog, hapo ka Pradhan Mantri Garib Kalyan Package. Ya ka pisa lapha bet ki account jong ki baduk. Ya ka baybam temen balatip kung ko old age pension laay. Ya ki baduk laay lay benai, ya ki tendong gas shet jing shet, bat ki marbam ration. Habaro ki nikikam, ki beriau ni ki tenat boper jong ka sorkar. Ki beriau batrei ha ki bang, ki trei sngi bat miet kum kawai ka kenhon. Ngayaro ru iki sorkar jela jong ka rijongi, baki trei shitam, banyak kun ya kena keklam. Ka jingkit klik bagi borsen syar bat ki sorkar jela ki ba. Ka don ya ka benta ke bakrau, haga jing ya kun ya ka corona. Ya ka kam jong ki, nga ai ka jing ya ro. Para riba iat, ki beriau ki badan jing ya day bat ki kam syakri, haka kot ka kya haka lengkari. Kila penpau ya ka jing sengau hun jong ki, halor ka an balawan ra dang syen. Hakane ka an, kadon ka kendon ban penstom jur, ya kino ki bale ki kam sniu. Ki bale ben, bat pen mensaw ki nong trei ka kot ka kya. Ki baya kun ya ka corona. Kani ka senjam kalong ka bakong san bha, banyadai ki doktor, ki nurse, ki nong trei paramedical, ki syakri ka kot ka kya ha ki imlang salang, bat kito baro ki batrei sngi bat miet, ban pelat ya kari na ka corona. Para riba iat, mangi baro ngi snow tho, baha kani ka thma persya ya kani ka khlam. Ngila yo ekalat ban pet, yala ki jing yala ka imlang salang, bat ki jingja baha jan jongi, na ka rukom yo i ka bathamai. Kaladon ru ka jingkala ha ka rukom shim ka imlang salang, ya ki ai. Menta, ngila snow tho ka jing kong san, jong baro ki beriau ki badan jingya day, bat ka jing jongi. Kidon ki beriau ki batrei, ha ki yeng jongi. Kinong trei ki bayarap, ha ki jingdon kam jongi. Ki beriau ki batrei, ha ki dukan shnong.
kini baro kidannya ke benta ke bakrau ke bangimat menta. Hagajuk kerukwam, ki brio ki bapenpoi ki mar bakongsan, ki henmen ki para ki batrei haki yo bade ki marrep, ki nongnya oto hajan ki yeng jongi, ki nongtan ki rickshaw, mentangi mat hado katno kalong ke ba yangi klem maki. Hakini kisngi haka social media, ngi baha kapor badang trekam kajing pakhang. Ki brio tang bagi kenmau, yala ki jong ki paralok, ki bakmi ki jing dan kam jongki. Henrai ki tho aru syapang jongki da kajing sngau burom. Menta, kum kini ki dur ki mi na man laki kendong jongkari. Haka balai baki brio, ki berde ki sentio ki nong trei ki bapen khoj. Kam menshwa, le se pim jukan mau ka kam baki trei. Laki long ki doktor, ki nong sar, ki brio haki weki weki jing syakri. Tang kat ni, kila dan bon ki jing kela, haka rukam perkat ki brio syapang ki pulet. Kam menshwa, ngimji ki syapang ki pulet. Lat no na kabasniu. Ki pulet menta, ki aibam ki brio ki badok, bat ki yarap ban penpoi ki dawai. Karukom baki pulet ki wan ban ai jing yarap. Kaliang babha jeng ki pulet, kalapau hakmat jengi, bat kalapen ki jingmut jeng perkat jengi, bat kata ki donot jengi. Kadega kabu haka baki riu pat ba, ki don jing yadai bat ki pulet, haka rukom ka bakta bat ka babha. Ki pulet jengi, kila syem ya kania kum ka kabu, ban syakri ki pat ba. Bat nganget skem, bagi ni ki jingja kinwan ra, ya ka jingkala babha haki por banwan, bat ngin weng no ka basniu, bat bujli da ka babha. Paralok, bon sien ngi jiyo asngau syapang, ka jinglong, ka jing knyot ben, bat ka jingmut balasai. Lada pipet lang ya kini ki kentien, bat ya ke badan halendet jongki. Pinyo ya ka jingkang, ka batamai ka baple, ban sngau tho ya ka jingim. Lada ngi kran syapang ka jinglong jongi. Ngiong, ka day ka jonga, ngapendan kam ya ka, bat ka ni ka jing sngau jonga, ka day ka bangi shim baka don lupa ha ka jinglong jonga. Don ki basngau syapang ka ni. Henrei, ka ka bamday ka jonga, ka ka bangam day hok, nga kani no na kiway bat penan kamela dia, ngi khot ya kani ka jing knyot ben ya kiway. Halendat kini arteli, halor ka jinglong jongi, bat ka jing knyot ben ya kiway. Haba ka jingmut balasai, ka le bat perkat da kumway, ngi ka jinglong basai bat ka babha. Haba don mano ba ai no yala ka hok, ki ka ba ulat treshitom, ki ka ba udan kam, kam per la ubriu udan kam kendiat na shibon, bat no yala ka jong ka jing sngau khya. Uyasa me ka hok jong ban pendap ya ka jing dan kam jong uway pat. Kata ka day ka jinglong basai. Paralok, hakini ki por bangimat jeng ya kini ki jinglong babha la tenjo. Pilayo baka India kala syem katto ka ni kirai, haka bedai bat ki bahap shalendat ka ri jongiru. Hakini ka por jong ka jing ka jing na kaliang ki dawai, kadan hakmat na kabenta kiri ki beruspa, bat na kabenta ka perthai barok kawai. Don bakenno ya ke India, bahagani ka por jong ka jing wala da ke India kam ai lang ki dawai sya ka perthai. Man kiri ki sngu tho, ban na kabenta ke India ru, kabawan hakmat kadai, ban pelat shwa yala ki jong kinong syong shnong nengkong. Henrei paralok, ka India kalarai ban le sya lendat kari la jong ru. Ka India kalarai kat kum ka jinglong babha jongka. Tang bangila kentiu, ya ki jing persyang na kabenta, ki jing don kam ke India. Henrei ngila kemi lang ru, ya ka jing khot, ban yadai ki brio ki bana ki wei ki benta jong ka perthai. Ngila pen ya ka ni ka jinglong brio ka babha. Daga pa syem ya ki lat, ban penpoi ki dawai, sya ki badan kam ha ka perthai. Menta, habang akren sya ki klia jong ki babon ki ri, leng baka phone. Ki penpaw ka jing sngongo, sya ki brio ke India. Haba ki brio ki ong, kublai shibon India. Ka jing kublai ki brio ke India. Ka jing sarong na kabentala ka jong kari kanang kraw. Kumjo, ki brio na kaleng ka perthai ki pech ka jinglong bakongsan, jong ka Ayurveda bat ka yoga, jong kari India, ha ka rukom ka bakerpang.
pej ha ke social media pini komno ke ayurveda bat ke yoga jong ke ri India laya keren kenang ban kentiau ya ke jingklan ke bormet ha ke leng ke perthai ha ke bayadai bat ka corona nga tips scam bama pi baro pi bot ke jing batha jong ke tanat ayush ban pen klan ya ke bormet bat ke bor ya le persya ya ke jingpang ke khluj ke jing khle dawai ha ke bat ki wei ke jing batha balapen mi da ke tanat ayush kin nong ki jing mentoy bakrau ada pi bot ya ki man la ke sngi paralog kalong ke basngosi ba bon sien ngi kentaj ban itho ya la ke jong ke bor bat ki deiti barus pa jongi hendrai lada ki wei ki ri ha ke perthai ki le ka jo halor ke jing pen syong nong rem na ke jing wat benya da ke science ka hikayangi ya ke jo hi bat ngi shim bat pentrikam mardor ya kata kadau bakrau halendat kan ya ke dei le se na ke jinglong mrau bala slem jongi de ki spa snem dei na ke kadau bat teng teng ngim nget hala ke jong ke bor ya ke jing sngo scam la jong ngim yo i ha ke jaka ban bot ki ki babha jong ka ri la jong ki nong rem bala don lupa ha ka ri jongi tang namar ba shawei ki la pen shisha de ki jingwat benya de ka science ngi kentat ya la ka jong bat ngi ken ba ka kampo ki pateng samla ba menta ke India ki la ban pediang ya kani kumba ke perthai ke la pediang da ke jingkemen ya ka yoga ha ke juk rukom ka perthai kan pediang ya ki nong rem bat jingsyam baladon de ki hajar snem jong ka ayurveda jongiru hooj na ke benta kani ki pateng samla kin hab ban kular ban le ai ki hab ban batai she ka perthai ha ka rukom ba ki wei ki la ban sngo tho kata ka dei ka ktien jong ka science paralog na kadaw jong ka jingpang COVID-19 ki babon ki jingkala babha ki la ja ha ki rukom trikam jongi ha ka rukom im jongi ba ki jing melian jongi pilala ban sngo tho ba ka ne ka jing e ba menta kalapen ke im ya ka jing sngo tho alor ki babon ki mat ka jing mi bangin se yo i ha saudong jongi ningkong e ka jing deng ya ki mask bat ka baka ki dur khmat jongi namar jong ka corona ka jing deng ya ki mas kala long ka benta jong ka jing im jongi ngim jupoi perkhat bangini i babon ki brio ha saudong jongi kin deng ya ki mas henrai kane kala ja menta kane kam mut bakito baro ki badeng mas ki dei ki bapang habai kran shapang ka mas ngakan mau ka wei ki jingja ka balarim le se phiru phila ban kan mau kala don ka por ha ka badon bon ki benta ha ka ri jongi ha ka bali i no bathiet so ki brio ha ka ta ka jaka ki jukli yu ha to dan bapang hayeng ki junget badi ban bam so tang ha ka por bapang henrai ka por kala bat kane ka jing sngo tho ru kala kumjo ru ka jing sngo tho chapang ka mas kan sakala menta pensi i ba ka mas menta kan dei ka dak jong ke emlang salang balasai lara pikwa banya dai la dia bat iki wei bat banya dana ka jingpang pihak bandeng ya gi mas bat ka jing ai jing mut basuk jonga ya pi kalong penon kam da ka gamcha ne ka towel ban ka e ka shentur paralog saka wei ka jing sngo tho ka balawan ha ka emlang salang jongi ka dei shpang ka jing ma na ka babya pathar ha ki jaka pat ba ka bo ya ka jing khoj bat ka kot ka khya ha ka jing ma ngila ju sngo tho shpang ka ni ka jing e henrei ka ni ka jing mlian pat kam jukut ha ka emlang salang jongi menta kala di kapor ban penkut no sendon ya ka ni ka jing mlian basniu kumbadon ka jing ong khambha ka baslem ban ya ka bam le ai le se kala long ka baslem henrei menta dei ban pendu no sendon ya ka ni ka jing mlian ban bia pathar kini ki om tang bakin kentiau ya ka kerdan ka khoj ka suba henrei kini rap banyada na ka jing sapriang uknyang jingpang corona para riba yet kadairu ka jing jarang khat bamenta ka sngi kadai ka jing le akmen ya ka aksya tritiya habang akran shapi lengba ka program man ki baat paralog ksya kamot ka jing penjot henrei aksya kamot kabala ban penthamai ne ka
kabamla asyuk ban penjot ne penkut. Mangi barok ngi rakhe kani kejing lek kemen manla kesnem halaki jeng kiyeng. Henry menta kesnem ka kham kerpang na kebenta jengi. Hagi por ki bajenjar menta. Kani kadi kesngi ke bapen ken mau yangi. Ba kejing em bat kemen siem jengi kade ke aksya. Kani kesngi ke pen ken mau yangi ba compare kanu kejing ngi kendo ne kejing len shop ki ka lenti yangi. Compare kanu kejing pang ngi hab ban mat. Ka jingele ki brio banya kun persya yakine kan omkut. Langet bakane ka dei kesngi haga baki Pandava kilayo ya ka Aksha Patra da ka jingkerku ulot Krishna bat ulot Suryadev. Ka Aksha Patra kade ukhiyo haga baka bam kam julut. Kinong penbiang ya ka bam jengi kinong rep ki treshitom da kane ka mensiam hapdeng ki babon ki jinglong jingman na ka benta kari. Dai na ka jing treshitom jengki ba menta kari kadan ya ka Aksha ka thiar bam na ka benta ki badok. Hakane ka jing rakhe ya ka Aksha Tritiya ngi deiru ban perkhat syapang kumno ban yada bat penne ka Maryang ya ki klau ki wa bat ka meiram o ki badan ki benta bakongsan hagi jing em jengi. Lan ngi kwa ban long ki bala ban yai pentamai. Ngi dei ban penti kena ba ka Maryang kade ban don ka jinglong ka bala ban yai pentamai. Hato pitip ba kani ka jingle kemen Aksha Tritiya kadai ru ka jing rakhe ya ka bor jong ka jingle bhai ki wei ka bor ban ai. Ka ei ka bangi ai sngu bha na do ka do not kadai ka bakongsan. Ka ei ka bangi ai bat kat no ngi ai kam da dei ka bakongsan. Hagane ka por jong ka jing ki jing persang barit jongi kila ban long ka jing kersan bakrau ya ki babon ki breu hasau dong jongi. Paralog kani ka digasngi bakentang jongi jen namar ba ka digasngi bakongsan ha ka jing em ulot Rishab Dev ubadai utirtan kara ubanin kong ki jen ki rakhe ya ka kum ka jing le kemen bat kum ta kalong ka basuk ban sngo tho balai ha kum ka nigasngi ki breu ki sngo tanat ban sedang ya ka kam babha. Namar ba menta ka digasngi ban sedang ya ka ei ka bathamai. Hato mangi baro ngila da ka jing trailang ban kut jingmut ban penlong ya ka perthai ka bala ban yai penthamai bat ka ban omjot. Paralog menta ka deiru ka lengkho sngi kha jong ulot Basaveshwara. Kalalong ka kabu yanga banyo jinghi kai bat banya so bat ki jingkan mau bat ki kubor jong ulot Basaveshwara. Nga ai kublai ya baro ki nong bot jong ulot Basaveshwara hagari bat haka perthai hakani ka lungkho sngi kha jong u. Paralog ubnai bakhoj Ramzan ulasdang. Habala rakhe ka Ramzan haka kenti ka bakhat do omdon balala ban muddur bahagani ka Ramzan ka bamenta ngin mat gini ki jing Henrei kini ki jing kiladon menta haka perthai baro ka wei. Ngiyo apat ka kabu ban penlong ya kani ka Ramzan kum kadak jong ka jing kiar ki basneu ka jing le bha ka jing sngu thu ki wei bat ka jing shakri. Hagani ka kenti tongine dwai khamjur ban ya barobor khnang bahaswa ka jing le anyam it ka perthai baro ka wei kan latno na ka corona bat ngin yo ban rakhe ya ka it da ka jing shirhem kum bajulong baro shikata. Ngangit scam bahagini kisngi jong ka Ramzan ka babot ik jing batha jong ki bor sanshar kan pen khlan ya ka jing khon jongi persya ya ka corona. Kalong hi ka badan kam ban bot ik kendon jong ka jing penjengai naki wei haki surok bat haki yo. Menta nga penpau ya ka jing sngongo ya baro kinong yalam ha ka imlang salang ki ba pen sngo tho iki breu syapang ka jing penjengai ka ba arpro bat ban ommi na layeng. Ha ka jing shisha menta ka corona kala pen kelai ka rukom bangirakhe gi jing le kemen ha ka leng ka perthai kan thop ha India. Dangshen ngiladon bon ki jing le kemen kum ka Bihu, Baisakhi, Puthandu, Vishu bat ka snem thamai Odia. Ngila sakhi kumno ki breu kila rakhe kini ki jing le kemen da ka ba syong bat halayeng bat ka ba pen pau ka jing sngolam bat ka jing perkhat ikiwei hak imlang salang
kum bajulong karukom ki breu ki rakhe ki ni ki jingle akmen da ka jing shirham bat la ki paralok bat ki bahayeng bahasem ki breu ki jumi na la yeng banyela akmen bat ki wei henrai mentapat baro ki la syong bet hala yeng bat ki la bod ki kendon jong ka jing pakhang nila sakhi bagi kristan ki la rakhe ka snimi pat uji sukres hala ki yeng kalong ka ba kongsan bandon ka jingkit kle ha ka emlang saalang bat hakari tang larangi bod ikine ngin la ban pensange no ya ka jing sapriang uknyang jingpang corona ngin sala ban job ikane ka khlam ha ka prathai baro ka wei para riba iet hapdeng jong ne ka khlam ka baja ka prathai baro ka wei mapi baro philong kum ki bahayeng jonga menta ba philalong ki dkhot jong ka long yeng jonga kade ki jingkit kle jonga ban aya phi katto ka ne ki jing ai jing mut ngakwa ban kentui ki parari bangin ngos kham palat iki ai to nginam shem ba kani ka khlam corona kampat poya kanong ba jongi nega shnong negi surok negi office jongi te kumta kanom poi dale leru shangi wat ngo tho bakla ka jing mat ba ka jing shem ha ka perthai bar ka wei kay tho ingi shibon ki ai bat menta la juong na ka por shakapor ba ki jingja accident ki ja habam don ka jing pikir kan mau ki long shwa jungi kle lam bha yangi ha ka bai dei bat ki ni ki mat ki long shwa jungi ki la ong agni sesam rana sesam vyadhi sesam tathai vaka puna puna pravardheta tasmat sesam na karayeta kani kamot bagading ka jingkit ram bat ka jingpang haba ngile bam sut nyaw yaki bat ngishim sting yaki kinlong ki ba khamma ha ka kanti ka baar namar kata ka jing sumar bha yala de kalong ka badan kam hado kata namar kata om dei bandan ka no ka jingle bam sut nyaw hang no ru la kalong hakishnong ki thau jong phi bat om dei bandan ka jingle shirham ka ba palat pot ni haban sumar bet yala de nakane sahisin ngan ong penjengai ni giwei da arpro bat sumar yala de bapin long ki bakot bakhya penjengai da arpro kani kalong ka badan kam nga ai kublei phi bapin yo ya ka jingkot jingkya bat ha ka bakot jong ka jingkran jonga menta kesngi ha ka man ki bat nga kermen bangini kendo biang ha ka man ki bat ka banwan kindon katto kani ki khubor shaphang ke ek babha na kani ka khlam ka baja ka perthai baro ka wei menta ngakwa baki breu baro bakin lat na ki jing e da kani ka jing duwai